Ka jingile kai football ka de ka jingile kai ka baka pertai baro ka wai ka sengotanat bat ke tenat ban saki. Hanin ka singi ka kunhun jong ki nong aklem na Ribhoi district bat ka Ribhoi police kila perlong da ka jingile kai parlok hamadan ile kai jong ka senong saiden. Ya ka ne ka jingile kai la penlong kumsi benta bandon ka jingya itu ithau hapdeng jong ki naik ar terleki kunhun. Bat ka jing temu ka bakongsan jong ki bor pulit jong ka district Ribhoi kalong ban lum ban lang ye ki pai ba ban yo ya kalat ban ai ka jing penchai halor ka jing sniu jong ka jing pedon kam yau drugs. Na kaliang jong ki officer jong ka tanat pulit ka district kilawan ban ya sim benta ha ka ne ka singi dak bai le kai football bat ru ban ai ka awareness ya ki pai ba. Kumjuru na kaliang jong upastor David Jamir ubalawan ban sakhi ha kane kasingi kumukongsan haba ai jingkren ula ong ba kane ka jinglum ye kipat ba bat ban ai ka jing hikai bat ka jing tip bat ka jing shai shapang drugs kalong ka badan kam hadu kata namar bagi kmi ki kpa kim tip bagi khon joki ki badan kam drugs tad hadu bagi khon joki kila kala ka dur kadar bat kala ka jinglong jingem ki satip Henry ka jingyolat ban penshai ye kipat ba lengba ki bakum kine ki chinga kendu kalong ka badan kam hadu kata bagi kmi ki khpa kin sungthu ban pet ya lagi khun bat banyo baniara beki kat ba kapor kadang biang ha kene ke jingile kai football ka Ribhoi police kala thep laikol bat ka Ribhoi artist tang shikol la yoru ban ai ya ki kusnam shabaro artli ki tim ka ba na kaliang jong ki bor pulit kila pen kre kat ba ya kanam kumunong ile kai bakan sai tam la yora dau ba VDS Rambai ubdeu DSP headquarter jong ka Ribhoi police Hadin ka jing penlong ya ka awareness program ya ka balayo ya kinongkren da pastor David Jamir uba PS Marweng uba Lancius Imli ban penchai halor ka jing sniu jong ki jing pron kam miau drugs layo ru ya ki program jing pen sengotanan ya ki paiba da ki jing ruai bat ki jing shat jong ki nong aklim bat kum juru na ki pulin kundo samla dang khana khamda ki bol pathem da mobile le ngadani khon angon emo bangari kita dang kanu dang khat sang handu suan glas dang ban banyak teks Tegani ka perluang iki ba kawan kata jingun kamban ya day mo ka relationship te ski ka poino kidong yo poino saka di drugs bon ki ngalaw nang laingut na kaspungot kiri bahap relationship te khamtam gini ki ba kumangarum sa no finga ngadi adik musa tega ngaksim ko ay banong adik no bat ngkong Tambah sedang na tu ka jingkwa mo dilitem kyong nadi hindiat te la punya musim tenang tang sedang ngam jupo bakhat awi kasini mangalong adik tenala slam reng ngamlasu kalong no ngadun kam meka mangasni te kerpak ya fi barok biga song ni khamtam kiban tun khul ki khon ki badang ret ngatrai hap nang ban punya daya hi ngat uli ban seneng ki khon khamtam gadi jinge kren Benang benkran gi khon te habinang banyak keren te kawan yang migano ba ki khon gilong ki respect ki mikpa ki long frank banwan ruban banya tho iga bagi ya ilang ba apa jing imdiki te siponga kuma sipol nang di ang bamru ngamnot banwan sieng banwan itu te ladang atong ki mikpa ki ba ngaso jan kalau pusuk ina apa mandro bagi sementara tu pun kena anta ki hot bayan la kolon tu yang pastor wanong sa imo ngala kolon long man biang em gilong free ni bon gibru gilong free kiting ban itu ting hap long gibru gilong open ha kasnong na tao mo gilong ba snong pastor ni kimi pa gilong very open ba ki kon gilong free ban itu hapo kingat itu te ngai go ubre unta ni ka program bagi pelong ni ba lembaga sports mo ki khana samal bagi long involved khatam kaput khamtam hani juk menta ka ba feel if you give your heart la fi aga musim boro kalong bai no ka poli muswa portem diong kulung besar ho na ditam dume mamata kambisu menta ka po kalam ta lembaga football ne ka music ne ka arts no ngile kadon daga kasko bangilaon kurus khman ka police department ba jong ka office jong ASP kala pelong khnang ngene ka program ha ka ban kentu ya phi ki khon samlang jong ni Ribhoi bat kumju na kiwi ki district ru ba kumno bangin light na ka jingkerni ya uneu drugs ha ka ba menta gadon ka jing le ka football ka jongi hapdeng jong ki member jong ka raps bat jong ka police
bat ngitip dulu baki ni kirap skidai ki member ki badai ki riboy artist producers and singers ki ba ki bon ki artist jongi ki bobon hang ni ka bomot baki dan naka lalong lu kumolong ka film industry bat naki players ki bai liak kai tikum bang ngitip bawat hakani ka perthai jengi liak kai ki sport jongi ru bon scene ki brio na ka bentaban enhance ki performance jongi da kalong hak athletic la ni no game bon sin ki brio ki ngop no ha jingdi ki ni ki drugs hakaban pin enhance ya ka performance jongki namar bakim kwa ba kata ka performance ki kan herno namar teng tumbang itip ki sportman ru teng ka performance ki kalong ki teng ka her teng ki shaweng no na ka club jongki teng kalong ha ta ka dur ta ka daw bon sin kini ki kaplong ki bakin ngop no ha jingdi drugs ti kumjuru nagaliang jongki artist ru kadang ka depression hakaba ka anticipation ke jongki kalong baki kin kiu syakmat ban long ki aktor ki aktris ani ki singer ki ban perform ha ka jele ki jongki balai ngingop hagi jingdi ki basniu kadai namar bangi ngipun ngimdon kam don jam ni susyang sene satai ki samla lada ki late school ki namdon por ban yathu khanai tau jingdi basniu ki samla lada ki yarap kami mei pa hi ngasem kimdon por ban yathu khanai tak jingsniu ki samla lada ki traikam trejam ki namdon por ban yathu khanai kita ki kam sniu ki samla lada ki kwa kam kwa jam ki pule kot bha ki namdon por ban yathu khanai tai kam sniu la ki samla ki bun kam bun jam haki kam ki badai kum ki jinya seng kum ki sport kum kini kitai pimnom don por ban yathu khana ya kita ki kam sniu dai tang gitu ki samla ki ba klem kam klem jam ki ba syang bakia ki ba syu lalap met tan haka perkhat iki ki basniu ki sap ngop no hagini ki jingdi lada pi perkhat ba pinyo kam pin pule ba ki kot lada pi perkhat ban long ningkong ha ki kam jing pule jong pi pin pule kot syai ngin ya lapor ya kita ki kam sniu kum manga kum wai ni kinong yalam jukini ki seng nong rep kabun kam palat ban yalam mi kinong rep bat ki kam sina film ru kumju syai ngin ya lapor ban ya perkhat toli ngin ya di drok toli ingin jadi khor toli ingin ya ki kam sniu syai punya lapor na kata kadau pi kum ki samla pi di bandon ya ka thong ga jong pi ka ka em ka pi don na ka jing em ga jong pi pila ban syong kelas 8 pila ban syong kelas 9 pila ban syong kelas 10 pi don la ka jong ka thong ban yolong doktor ban yolong engineer ban yolong ki fashion designer ban yolong pulis ban yolong IAS MCS bat kumta terter don ya kata kathong ka jingim ke jong pi bat pinnom ken mau ya kita ki kam sniu pinnom ken mau bani syong kendong pinnom ken mau bani perkhat to nyalai tu pinnom ken mau balong to ngin ya le ki kam sniu dengan sukumen bada galeng polis department rengkat bat kinong aktor bat kinong sena film ki aktor pia pelongi ke bakum kene ke program ka dai sisha ka por ka badon kam menta namat ki samla ki labun ki langop haki kam sniu bisa para trajeng bisa para hemben bisa Tina kabanda kinangjak jongka game Riboy Police.